Akil ngalamis bha ya phi wan manta ka sngi bat yalam no yanga ngam la shu ban shong sa hakane ka ying khandau min sim jonga balai bisnga kuslai manta ka sngi haba ulok jong phi ulej balla ngan wan shaw no ya phi uken shaf ubalong ukurim jongka ulakhot navya ngalawat ya phi shano phidon katba ka kurim jong upat kadang ya kran phun Henry ukeshaf ulawan hakamra bakayang hajan kajing hangit bat ulakili yaka don manu bawan kai haying ne kumno kanavya kalaong kishaf don manu bawan ngarang pet ya kashnong ba itanat jongi balai pimpalet belase ukeshaf ulaong ngan letno hakakam bat ngatresitom tang na kabanta jongphi bat kikhun jongi sapet bahaya kikhun ukeshaf uletno sajing bella Alfred ukeli para ba i jonga balai phiyam katne pila thangan ne kumno ap ngalet khot imei mentahi katba kanavia pat kadang penyela de panpen itanat Henry Alfred ulawanya thu yaka mei i arti ila thangan iyam na du menne ngau bha wan kloi bat aidut ya i kanavia kalaong Alfred kilet bat pensenga pe kapara jongphi ngamdon porsyu ngahap ban penkre yala de na marangala kerki Alfred ulawanno hakajaka batia ka arti Alfred ula klumar na mar bakapara jong ka yam palat bat usnutu bakapara badangrit jong kadon ka ka jing thu thapo jongka Alfred ula ong ya kapara arti phidon na pedang ka jing pangsit ka bajurha wat yam shu wan ngin let bat imei haba Alfred ulawan yalam ya kapara shakakmi ula yoi yaka bakladep kre bat ula kili yaka mei shei penlet kapara kadon jing pangsit ke bajurha aida wai ban pendi yaka ila yam palat kanavya kalaong Alfred kilet no nang ne na jaka bat yalam ya kapara jongphi i yanga marwei ngamde ka shakri jongphi Alfred ula ong ya kakmi ladapim don por te ai pisa yanga ngan let thiet dawai ya ka arti kadon jing shit petlam yaka kanavya kalaong kilet no na kane ka jaka wat penbitar yanga baro sisngi tang na kadaw jongphi arngut nga haban le kumne ngamde ka shakri jongphi Alfred umino na kamra bat ulawan sumar ya kapara jong na mar lajur palat ka jing pangsit keshaf ukit nong hayaw na kabanta jong kikhun bat kalok katba kanavya pat ka klumar khli ya ka jing wan slam usamla jongka kalaong ngamtip balai akil uslam kumta lajande ke por ba ulok jonga unwan phai akil wan kloise keshaf ulapan ya kabai balla kanrat subha aino ya kabai nong jonga menta kasngi ngahap ban thiet jingba me ki khun jonga bat ki khadu ya kalok jonga utrai ba ai jing balla ulaong keshaf kane kade kabai nong jongphi na kabanta menta kasngi menta khilet no shaying na du'la shai wan kloi menta kasngi pila kham slam khandiat Alfred ukeli ya kapara arti pila thangan ne sapno sahab wat yam shu ngan let chakam rashat bat wan radot ya phi mentahi kanavya kalafon ni uba iet kaong akil balai bislam banwan wan kloi se bat yalam no yanga lajande kapor ba ulok jonga unwan phai akil ulaong navya balai phikuslai lumno igitiar jongphi ngalawan shaw ya phi mentahi Alfred ulaong hep di kene kadut baka kpo jongphi kan kadang ipa jongi inwan ra jingbam babang nakabanta jongi kanavya kadang lom ikijan phong jongka kathep hakapla klashimlut ya kapisa bapenlang ukeshaf Alfred ulet chakakami ulayathu mei ka arti kadang don jingshit bajur kadang yamsa klem sange aida wayaka kadurru ladap ai kanavya kalaong ukpa jongphi unwan bat unsumar ya phi arngut ngalathat nakane ka jingdok wat penwit yanga ngan let pan ya ka jing jonga keshaf ulet chakadukan badi khadu ulaong ma ayanga daki khadu rong blue namar ka lok jonga ka sutanat bha ya ka rong blue keshaf uperkhat halaman sim ngan pendang hi manga yakini ki khadu hakikti jongka kalok jonga bat ki khun jonga ide ki ba kordor na kabanta jonga hato kum kakmi kalak mo ban i ki khun jongka ki bat thangan bat letno bat da uwe pat ubreu
u akil u wanra da kabait u aihon yaka kanavia klara ka platep jan bat ka lekno bat u Alfred u thum ka para jong u ringkat u yam namar ka jing snusi ba ka para jong u ka yam palat u keshaf u lawan phai na jing bella u dap da ka jing snuk men namar u lathit jing bam mi ki khun u lathit khaduru ya ka lok jong u Mariupol ha phelau yeng u keshaf u lakhot shuwa ya ka lok jong u hi Navia shanu pidon alewan pet ngalathit chibun ki e na ka banta jong phi bat ki khun katba arngut ki sipara pat ki yam hapo yeng u keshaf u la lengo balai ba ka lok jong u kamsim lawan mi shabar kumta u la rung ha yeng chatja bat u lap ba ki khun jong u ki yam u killi ya u Alfred balai khun phi yam shanu ka kemi jong phi u Alfred u yato pa i mei ila i yangi i ong ba ikwa ban im ya la ka jing im la jong ngilong ki batuk i mei i ong ba im la shu ban im ha ka ne ka jing dok u keshaf u la ong khun wat kuslai wat yam shu ka kemi jong phi kala i Henry nga don hang ne bat phi ka arti ka don ha padang ka jing pangset ka bajur ukpa u ong ap khun ngan shimpisa na poduli bat ya lam ya ka sha hospital u keshaf u le cha kamra badon ka duli ula ong artat Navia ngamshim lakhmilenti ya phi ba phin i ya ka kon kan the jongi ha ka ne ka jinglong ngan om map shu ya phi ukpa ba pli haba ulit shim ya ka pisa ka ba ula pelang ula kendet ba ka pisa kam don shu ula kran hala marway Navia philara ru ya ka pisa banglabu menta kumno ngan thiet dawai ka khon ba pang jonga a blai kumno ngan le u Alfred ula kali pa shinu phinlet ne phinlet banwan ra biang i mei ngakan mau palat ya i u keshaf ula ong khun ngilech cha hospital ban sumar ya ka arti kletno eka kemi jong phi kan omwan phai shu kanavia klas ngau bha batla uba ye jongka bat kala ong de ha usamla jongka u akil menta ka sngi ka de ka sen ka baning kong banga shong hakum ka ne ka hotel ka ba itnat bat ka bam ka ba biang menchua nga jushong hamadan hakatu ka yingduk ying khandau u akil ula ong Navia philong ka ba itnat pha phidei hok ban em kum ka sim ha ka ying paki dulan Henry ulok jong phi ula pelong ya phi kum ka sakri ka Navia kala ong akil nga ngait ba phin om kala kular ya nga ba phin i ya nga kum ne hi serta u akil ula ong nga kular ngan sumar ya phi kum ka sim phin sngo komen bha bat phin om kan mau shu ya ka to ka yingduk jong phi ka jing i jonga kan long rengkat bat phi junam hadu ba ki brew kin bishni yangi haba u doktor ula examine ya ka arti bat ula ong ha u keshaf ka khun kan the jong phi kala khamduna ka jing pangset Henry kala mat ka jing siir na jing mong mansiem ka ba palong ya ka jing long jongka bakan yok pang u Alfred u yang susi habar ka kamra ula ong artat ablay sungub hapan kwatnyo ya ka para kan the jonga pitip bangim don mano latang manga bat ipa Henry u doktor ula ong menta phim don kam ban khuslai shu ka khun jong phi kan sakot bat ya lamno ya ka shayeng bat ban kwan ya ka u keshaf ula ong doktor kublai shibun e phila ai dawai e ya ka khun jonga endang la yo pisa ngan sawan siu ya phi haba u akil bat kan Navia kila poi ha yeng jong u akil ula pandang siar ya ka kum kasim shisha bat kan Navia kadab da kajing kemen shibun e hadin hinru benai kan Navia kala ong my love menta la hinru benai balai pimsim ya tho shungkurim no bat nga kat hadu menta lano ngin ya saklang no u akil ula ong ba i jonga wat kuslai ngadon katu katne ki kam ban pendap hadin kata ngin sia tho hakarukom ga bakrau ha ka wei kasngi katba kan Navia kadang shongkai ha kamra kala kran halamarwei naka benta jonga kalong ka babha palat bangala ino yu keshaf bat ki khun jong u ngala yo lot ya baro kat ka banga kwa u akil ula kentiu yanga na khandau sha sun badang shwaba u keshaf umut ban lej ban lano u ong yu khun jong u Alfred menta pihak ban sumar ya ka para jong phi ngate nganit ban lano bat sa ai dawa ya ka arti ha ka por ka babiang u Alfred u shet u tiu na ka benta ka para jong u
Katba ukpa jong upat udang trei bela hapadang kasngi kabasyet. Hadin arsnam kanavia kala ong ya u. Akil la arsnam menta pimsim la ya thok syu bat nga. Lanong ya thok songkurim no. U akil ula ong daka jingdom. Ya thok si ya thok tang kajing ya thok piyai kran. Lajna kata pimdon ay syu ban ong. Kanavia kelas ngusi na marba u akil umsim la pedang ban ya thok no bat ka. U akil uperkat. Bakat tu ngalabiang, ngaladap enjoy batka. Mentang nyatek kular no badaki wei ki briu naga benta kanavia. Kenang ba ngan la ban bek no yaka. U akil ulek kum ubom bana. Ula ong yaka. Navia long bala krek menta kasngi. Don katu katne kinong wan ban yakandu yapi. U keshaf ula pan krek skul yaka arti bat u Alfred. U ong yaki kun jong u. Bam kloy ka jakun. Kapor kelade ban lek skul. Pi arngut pi deki kun ki bangadai ban tresitom nakabanta jong pi. U akil upen biek jaka Navia. U khot yaka daga sur ke basnya uyek. Navia kam kloy. Ki briu ki bakwa yakandu ya pi ki lapoi. Wan raksha yaki kloy. Haba ka Navia kela wan raksha yaki. Ki parlok jong u akil ki la ong. Ngi itenat bha yakan yaka kentay. Ong yaka dor. Katno pi kwa. U akil ula ong. Lara pi kwa yaka shisha. Ayanga arposan nak tingka bat shimno yaka junom. Kita ki briu kila mencur. Tu kata ka biang pha ngin aya pi yaka pisa lasai. Kan Navia klayok sengau ba u akil unsadi yaka haki wepat ki briu. Kelakran diau halaman sim. Akil pila lek bomde yanga ngala ino yaka ying bat ki kun nakabenta jong pi. Henry pila penjot yanga. Kan Navia kelakran we briu. Ngalale ya kajing bakla ka bakraw. Da ka ba I ya uke shaf bat ki kun. Ngaha ban pet no hangne menta kamit. Kanavia kalalet hakam rathia jong u akil. Bat kala pet bran nakata ka jaka ha kata hi kamit. Hapdang kamit ke badum. Kanavia kayat marway. Bat kala ya kandu bat ki senrang. Kita ki senrang kila keli iway. Manu kane ka kentay kabayat hasuro kumne hapdang kamit. I kumba ka pet na ying. Kanavia ka syong hajan ka jaka bathe nyut. Bat kelakran halaman sim. A lada ngam sim la ino yaki kun jonga hakato kasngi. Ngan omlong gumne. Ngam tip gumno ki long menta. U akil ulawat ya Kanavia hamanla ki kamra. Henry umlap yaka. Bat ula ong. Imat Kanavia kala pet tarai. Tu kematep satu. Ka kentay kaba omlak banlong kabayay ne yala utenga bat ki kun. Kumno kan long kabayay ne bat nga. Kanavia kababe halamarway. Kakran hangta. Syanu ngan lej menta. Manu banyarap yang nga. Ladangan lej pai saying bat kikun. Kin map ni yang nga. Ka arti kala kam he. Bat haba kayo I ba ukpa ulawan bala. Kala ong ya u. Pa sat nyok kloy ya kikti. Ngan wan rak jabab ya pi. Ka arti kala ya tu. Pa mentaga sngi nga bat uhun men. Nila syet lang ya kaja kacenta. Persang bam ya ka pinsengau tenat. Kadba u keshaf udang bam. U Alfred ula ong. Pa pitre shitom barok sisngi bat pilataj. Wat kuslai pa enda ngalahe ngan pendap bat sumar ya barok. Kadba ukpa udang bam. Ula ong kun ngasngau kumba don manore mano bapet yangi nakenro. Kilet pet. U Alfred bat ke arti kilet pet. Ke arti kelayo I bat kelakeli. Pidai mano pikwa ayu. Ale wan rung syapo. Ke arti kelaong. Pa don ke kentay nong panjabam sabar. Lada don ke jabasa ngila ban ayaka. Kanavia kelaong halaman sim. Ke kajing pensitom ke bakraw ban yakane. Ke kun kentay jong ngahi. Ke perkat bangadai ke nongkrong jabam. Kanavia kelarung haying. Bat ke ong yu ulok jongka. Ke syaf ngalale ya kajing bakla ke bakraw. Hadu hakmat jong ublay. Sengub hamap yang nga. Ka arti kala ong. Pa manu kene ka kentay. Kumno ka tip ya ka kerteng jong pi. Uke syaf ula ong. Kun kane ka day ka to ka kemi jong pi. Kabala ino ya pi haba pipang. Bat pet ringkat bat uwe pat usenrang. U Alfred ula ong. Pa hato kane ka day kata kabala khot yangi bangiduk bat ino yangi. Balay ka wan hangne. Kanavia kala ong. Kun ngaday ka kemi jong pi. Ngalale bakala map yang nga. U Alfred ula ong. Oh
กะกะมีกะเดกะตากะบะอีโนอีกิคุนหากะจิงปังบัดกะแพทโนบัดอุเวปัดอุชันรังกะตากะเดกะกะมีกะบัตุปิซาบะละพลังอีปานะกะบันตาบันพะสุมารยะกะคุนบัดแพทโนงิมดอนคัมชุยะพีคิเลจโนกะอาร์ตีกะละอองงิมดอนเมงีดอนตั้งอีปากะอาร์ตีกะละอองเบียงปาพะโนยะกาบะกันเลจโนงะเชฟติงวัดบางันเป็ดอุเกชาฟอุละเบะยะกาชาบาร์บัดอุละอองยะกาHakasngi bapilet no ngala aitilot baro ha ublay bat ngala map ya pi Henry menta omdon jakashu ya pi hayeng jonga kikun jonga kila he alasan bat ukpa jongki menta kishun wat ya kakentien ban khot mei kilet no nakan naga jaka kanavia kala ong keshaf ngan let cha ei ngamdon satia mano singob hamap ya nga u keshaf ula ong phimla bansa hakan naga yeng kalenti bapilajit menta kadai katohi kalenti jongpi pilakot yaki khun jonga kum ka jingkit bakhia nakabanta jongki menta namar kitahi ki khun ublai ula ayanga ya baro kabapi phimla ban ai kanavia kamino na yeng jong ukeshaf kayat marwai halenti ringkat patki jing babe kalit syong hakawai karutwa kadi hangta ka khuslai halamarwai shanu kan let bat kala ong halamarway ka jing shisha kalong baka kantay ka bayat hakalanti ka bapop kam shem jaka ha ei ro ha kasngi ka babut uway ubriw ulawan ya tu ha ukeshaf ba ila shem me kamet yap jong ka kantay ha jan kapung omdon mano ba itu yaka kinong yat lanti kilayo iningkong Henry kim itu ale letbet yo pi itu yaka ukeshaf uletbet u itu yaka baka de kanavia bat ula shimti ban pendep ya kamet jongka bantep haka jinglet niam bakhadu ya kanavia omdon kam ban panphai na sukliang ya kinong le baman it ha ublay bat ublay upentingan ya kibasha le ben Henry ya kinong le baman omdon dawai omdon nong pentingan ya ki bat bunsha ka kampalat lada episode nat singawalat share comment bat subscribe ya channel